Kesam ka ba shispa arpun riu ka benta ka balai. Kumta ngenya puli ka ongkum ni. Utrai ula le ki ba krau yang ngin ya kemen ken. Utrai ule ki ba krau yang ngin ya kemen ken. Tu nya bu lang ka jing duai. Ami ublei ublong kpa jongi ubaham neng. Ya angu ya mi ko trai bangi don kumni hagan ka jing sop hagan ka yeng ka bla thau khnang ablei namta ka jing seng ka gospel ka ba im ka jong mi. Trai ngada duai trai Jisu. Bangada songu ablei. Nakabanta ka ni ka balang ka bla kajo siya ka maumer to ka jingat lenti ka ba nyo po san tligisnem. Malaria ki atrai bi nakaway ka ayom shkaway ka ayom ablay. Hadu nyo po santli ki benta bat ki ayom ba ki lenti atrai Jisu. Bagi on mat hadu ni por ka benta ban ay ka burom syami. Try ngada duay na do ka donut ablay. Baka balang atrai ka num penlong ya ka jubilee. Tangga jubilee atrai bi bansu ya kemen lang ta ki ay ka bang iya ka do. And again long a jubilee ba pen kemen ngi ru atrai. Haki ay ka ba day ba ka jing mensiam. Ba mela job atrai ya usaitan ka pop ba ka jingyam. Mela long ublay uba im ba halo baroha. Try melong kenrat juga balang atrai. Unong seng juga balang atrai. Kumni ngi ay ka buram shimi atrai. Ba ngi da duai ya ka jing ben slek jong me ablay. Ba ka jing gerku jong me. Try Jisu ngi ayu atrai. Ba nga duai ru kum syakri beret jong me ablay. Men ben slek da ka ktien ba im jong me. Ba ka ktien ba im jong me atrai. Kan ting syanya ngi baro ablay. Ba ngi long atrai ki ba syanya skam ka ktiblay jong me. Ngi duai ya ka tang ba e tiang tam jong Jisu bo trai. Menta bat shdu ki bam jukut. Amen. Utrai ulale ya ki ba krau yang ngin ya kemen ken. Hagan ni ka kentien jok jing tho na ka ktien jong blai. Lahi puli ya kan ka sam ba shispa arpun riu. Kadon ka jing tho khana hang tu, kadon ka jing batai kumnu baki Israel ki ai ngu yo blai. Harian ba ula blai ula pelat ki na ka jat lenti jong ka jing sha te amrau ka jat lenti jong ka jing sha khum ha ki jing sha khum ha ki jing lenti jong ka jing long marau. Henry hagan ni ka klep mat pa ni ka por ka menta ka jing sot jong ka ni ka balang ya ka ni ka wei ka khot na ka ni ka sam ka number ba shispa arpun riu. Ka keren ba ba blai ula le ka ba krau yang nginya le kemen hani ka por ka menta. Nganget skem ba ka jing kemen kan mi na do ka donut ki banget jong blai. Kan mi na do ka mensiam ki banget jong blai. Kan mi na do ka jing shania skem ka ba krau hani ka por ka menta. Haba na play jingmut ya ka ka banganya sam na ni ka khot. Kadon artli ki jingkli. Bad kini ki artli ki jingkli ngin yat lenti ban ya sam ya kubo jong blai hani ka por ka menta. Ka jingkli ka baningkong kalong. Hatu don ki ba krau. Bau blai ule ya ka balang in general nga kran ini benta. Ndai tang ya ka balang apo wa ejer. Hatu don ka nu ka ba krau. Ka bau blai ule ya ka balang. Ka ba ar ka jingkli kalong. Hatu don ki ba krau. Bau blai ule ya pi kum ki bangai apa ka balang. Nginya bu ya ni benta jong jing perkhat. Hatu don ka ba krau. Bau blai ule ya ka balang. Isya ban nga khndiat na ko ba yitu khna ya ka wei ka brio. Kani ka brio ka ba bit ba biang. Lakha ya ka ha ka long hieng long sem ka bit ka biang ba. Kumta ka lasdang ban yat lenti na ka wei ka benta ka benta. Kalapoi na ka jinglong khna siya ka jinglong sam lalut. Ban ha ka jinglong ka dur ka dar jongka ka renyang renyot jongka ka ba itenan. Kala yat lenti ya ka jat lenti ka ba sakama jongka GM jongka. Ka karakter jongka ni ka brio kala duno. Kala duno ya ka GM jongka. Ha ka wei ka ktien nong wei ngi ong ini ka kentien ya wangi pet ini ka brio. Kalong shameful ban perkhat ya ka GM jongka ha ka ni slakendo. Ki brio baro ki pet ya ka ki excitement. Bat kim so tenat banyak keren ruj pang jong kata ka brio. Rai kini ka brio kala yat lenti ha ka jingat lenti ka bala long regret jong ka GM jongka rai kamla bale ru ya. Shisien ladon uwei usamla brio. Uni usamla udai bawan ka yeng ka bet ko biang. Haba ula yat lenti kum ta keleng. Ula wat banyak kendu ya ka brio ka ba uyap mat baru iet. Kumnu ka kmat ka jong ni usamla. Kala no siya kata ka brio ka bagbaro kia ben.
Bat kumta uniu samla haba ulah perkhat ban syim ya kan beriau. Ulah temu ba ngan pen bahaya kan beriau lah kanu rukom kabaka kadon. Kumta uniu samla ulah rai ban donno ya kata ke engagement haka jingadei bat kan beriau. Anda haba baro ki beriau ki ya keren sepang kata benta. Bahkan dia ke samla kam ibet kam ilong go bet bahkan syim ya ka jingadei bat utau beriau. Kam tamban pendap ya ke engagement bat uniu beriau. Henry tahu beriau usngap bat uyai ya ka benta. Ka ei ka ule utau ya ka jan ya tho kata ka wedding garment naman ta kata ka beriau. Baru tahu ya ka sati ya tho ka bang sati senjat naman ta ka beriau. Bat kumta andala poi ka por ka biang. Kali ka por ka biang. On haba baro kyo i ya kata ka jan ya tho ka bala penkre penkrum. Dau tahu beriau. Kalong sisya ka ba kemen. Nganya thu ipi. Hagas ngi ka ba suaba nganya tho. Kadon ka jingong ba ki ong usenrang uhaptip ya ka jan ya tho jo ka kentai. Bat kumta ngaru ngalasim ya kata ka opportunity. Ban pendap ya kata ka benta. Bat ngalahap ban kit kli ya ka jan ya tho jong ka brio ka ban selong ka kurim jonga. Ngalahap ban lech ya ka benta ban ya keren bagi nongsu. Hap ban ya keren bagi benta baro. Bat kedua baro ite kentai imtip. Bat baro kawan kapo ka jimut ceperkhat jonga bangan le. Kumta nga ken mauru ya ka benta ni story. Ba uniu brio la pen kre ya ka jan ya tho. Ba la kre ru ya ka sati ya tho. Hani ka por menta. Bat onda haba baro kyo i ya ka jan ya tho ba ka brio ka kalakup. Ba ka sati ya tho jong tau brio. Ya ki ei baro ke jingben jo kita ki brio baro. La penduk no naki. Kim la asyu ban ben. Namar kipet, haba kipet ya ka jan ya tho joka. Ki iya ka buram ka jong utau shenrang. Uba yeng hajan jong ka. Uba la penkre ya ka jan ya tho. Baru kipet ya ka sati ya tho. Kasi senjat. Kaba kaladeng maka. Ki iya ka buram ka jong ublay. Bagi iya ka jingkerku. Hangta hagi benta baro. Hang ni kuat banyak thuru. Ya wei usamla beriu. Uba la ka jo aka jingdap lai pausam ka karta. Uba la kieng ater dia. Dau mensim bakut jong blay. Anda hawa ulet akawa Jordan lapen baptis udah Yohanes. Uni ulayat keleng geri. Ujiet ban penlong ya kata ka samla beriau ka beriau bet. Bat hang ni ulah sengru ya ka balang. Ka balang ka ba useng kadai. Ka ba kwa ban ai da kata ka wedding garment ka jong u. Ba kata ka wedding garment kadai. Kata ka janya tho ka ba kwa ban ai. Kandai ka ba don buram namanta kata ka beriau. Hatu don kanu ka bakrau. Kabau blay ule ya kabalang. Kani ka jubab en kabalang salansar. En general kawan ra ini jing perkhat. Bau blay jongi ula penkop ya kabalang. Da ka jan ya tho. Kaba itnat. Bau la ya ka sati senjat jongu. Kabalang u mensim bakut jongu blay. Bala penken mau ngi haka siti sinong Ephesus kong. Bangin yo ru ya senjat. U mensim bakut ulang senjat. Jong utrai. Hadu kata ka sengikan ka bangin saya syampat bat ublay. Ka Bible ke thu ingi haka jingat lenti. Ha nau isya kan lenong ka ban rifway. Ka khot ka shipo ka ongum ni. He has clothed me with the garment of salvation. He has covered me with the robe of righteousness. Ublay jongi ula penkup yangi da ka garment of salvation. Da kata ka jan jong ka jing penim jong u. Bat ula cover ula pen ri yang iken. Da kata ka jan jong ka jing hok ka jong ublay. Ya kini ngilaman ong ya ka kadai ka clothes of righteousness. Kata ka jan ya tho ka jong ublay. Ba ublay pen kre yang i. Ngin lai shu sya kata seman ka bathmai. Ka bangi i kendiat kumno ublay ule. Bangi dei ban yaro ya ublay ban kemen ha ublay. Baka balang nyau pau santuli kisnam kadai ban ayu yo blay namar utrai ula penkop ya kadai ka balang da ka jing hok ka jong oblay da ka righteousness jong oblay da ka salvation ka jong oblay barngi pai shu na Galatia ka long balai kad khor bar pnyo ka ongkom ni namar kat kibana phi ya ke bala baptis au kris phi kop ken ya kris u kris udai ka kata ka garment of salvation. Kata ka jan jong ka jing penim. Habang ila kup yaw kris.
ngila pediang la baptis ngi Ukris ngi kop ken ya Ukris la fidan Bible la pi pai Galatia kalong balai ket khar arfu nyo ko ang haba pila pediang la baptis ya Ukris pila kop ken ya Jesus. Pila kop ya kata clothes of righteousness kebangiwan ra. Habang ya perkat ke ke ba ublei ule ya ke balang. Ke ke ba krau ba ublei ule ke balang. Akan mau ini kekentian kebangi puli ya ke bang agorazo. Kekentian agorazo kadai kekentian Greek. Kadai ke ba upol upenan kama ba utho ekshiti jong u. La shim ya kadai kekentian agorazo kemen to purchase in the marketplace. Ban piet ya ka nakata ka yo badia batiet. Hakani ka benta kadai kaba upol wanra namar hakato kapor upol upenan kami di kekentian agorazo namar apa utho di kekentian apa kasti jong usin kinong koren kalong menyo khat ba arfulai la siuspa epi da kador te wat long shu kimrao ju kibriu nanta koren riu arfunyo gong la thiet no epi da kador ba penan kami tin thiet hang ne long agorazo kamon la thiet ingi da ke nakata ka slave market la thiet ingi naka slave market balai upol penan kami ten tian namar hakapor ka jong upol kibri kedang ya thiet merau haba thiet merau kamon kadang kita ka slave market kabang mudur la kumno kan long penyang ki masih banyak kliedor ki masih hati pok khana para bagi rujuk thiet masih nang tadi apala penyang kum tu kibri ki kliedor kumolong Philemon bad Onesimus merau jong Philemon hab ban lai thiet uta ti haba ukenrat thiet yangi upelai luat no yangi la thiet yangi da ka dorba ka snam jong blai ya ka balang la thiet do try la siuspa do try kumbau tau samla umi nakayeng ban lap yang tak beriu ka baki beri kila kinshi kibri kila kim sultanat ban keren ya ka jem joka reyu samla ula bu ya ka wedding garment nam ta jongka banang tade ula penkreru ya ka beriu ya kata ka sati jong ka jinget ho syongkurem habangi perkhat chu ini ka ketien jong oblai na ningkong Petrus kalanong ka ningkong khat ka khat pra ba khat khandai ka ongkum ni haba fitip ba om da ki ki besep haba fitip om da ki besep kum ko rupa la ni ka kser bala sius pa epi henry da ka snam ba kodor kum jong ukhon lang brat uba klempop uba klem thobria u Jesus Christ kan la sius pa epi la agorazo epi la sius pa epi daga dorba ka snam jong trai ndai da ka rupa ni ka kser ka rupa ba ka kser kan jotno ke berokin jotno henry da la sius pa ingi da ka jingem jong trai ublai open kia pat ingi haka jat nanti ka bakrau haka jidai bat ublai don ki ki bakrau ba ublai ule ka balang jong pi kan mau ini jingit ko kana ka don ka bakrau ula sius pa yangi ya ka balang da ka dorba asnam jong ublai baru ang Jesus ini kentian ngan seng ya ka balang jonga halor mau siang tie ka kerdop dujok kanum la eka ka jing temu ba utiet ya ka balang gadai ba ka kerdop ka dujok kanum la ya ka kane de ka papas ke jong Jesus kamot mangi ha ka slakendo habangi pedang ya ka jingalam jong men sim ko jong blai habangi pedang ya men sim ko jong trai habangi yo diang ya ka jingalam jong blai om de mo shu pedang habangi aila ru ba men sim jong blai penyat yangi kabor jong jingdom kanum long halor jong ki banget jong blai henry ki don ha ka benta ka bakrau ka jidai bat utrai ha kini kita yo ngilayo alat ban saki yaki artli ki jingat ho ha ka balang habangi saki yaki artli ki jingat ho yo ba unong let kurim u up ya kurim u yeng nak to benta u shao ya kurim wan ra hata benta bala penlong ya jingat te kti ba jingat ho ka ba isyongkun barang ni ngaplet jingmot kindian na po Efesus kalonong ka besan kad khot ka ba ar phusan ter ki benta ki bangin pet lang ki ongkum ni hoit kadang jing thu khana spang utanga ba tengah kumbau kris long khli ka balang kitu gede ki benta ki ba khtien ju ka kren don na pleng pi ki ba sultanat play bible pla kin maul pa masong Efesus nombasan
Kerana sepang tengah bak tengah, kumau kris udang ke jingdai bak balang. Kani dia basau tenat pengen pelai jemut, kumu ukris ule ya ke balang, ngin pelai jemut ong kumni. Kisenrang tu iet ya ki tengah, kumau kris ya ke balang. Basau tenat hang ni kelong ba ukris ningkong, iet ya ke balang. Sau tenat iet bahai ke balang. Nyo pausan tu lagi senam, ulah iet dik ya kena ke balang. Bat kuat baga kerdop dujak kan lek persyak ya ka balang. Namar kata ada utrai ule kemno. Haba uiet ke ong su ke benta ke arfusan. Baula ai tino ila dia. Na ka benta jongka ke ke ba uta ukres ule. Uai tino ila dia. Na ka benta jong ka ni ke balang. Nang tahu ong su ni. Bau nyo pen kuat ya ka. Kan khot ke ba arfun riu kalong besan. Ka ong ni bau nyo pen kuat ya ka. Haba ulah sat ya ka. Da ka jingsat ka bat da ka ketian. Ublay tang bau suiet ai tino nang ta pen kuat ya ka da ka jingsat ka ba ka ketian ka jong ublay. Nang ta ka khot ka bar penyo ka ong sune. Ba onyo pen yeng ya ka hakmat haladihi ka balang ka ba don buram. Ka bam don ka jing tho bria. Lem ni ka basti, lem ni ka ba kum kita. Henry ka ban yo long ka ba kuat ka ba klem jing duna ong ka ketian jong ublay. Pelai jingmut biang ni ketian cuk trai ka ongkom no. Ka ka bau jisu le, iet, IT, penkuat. Nang ta penon buram ya ka. Penyeng hali ka badon buram, ka ba klem thok bria, ka ba klem sti, ka ba kuat, ba klem jing duna. Ni ki bria ngi susi la sti nei. La sang manok ki kertas susi pasti. Tak dau ki bria peni ki H miracle. Ki ba penjak ya kita ki benta ban sti. Henry ke ka bau jisu le ya ke balang. Kuat bahkan sti terkong. Kuat bahkan long ke ba klem buram. Nama kata ula ai no ya ka wedding garment ban pelong ya ke balang ka buram ke ba crowd jong trai. Lara ka balang ke bangi ong ngabli ta ka yeng mani. Lara ka balang ke bangi ong sisa ka deka benta jong trai. Ni kop yau Jesus. Sisa kan pen ia ke buram jong oblay. Ha ki baro. Tapi pulisu ia tu benta ke long besan. Hak benta ke ba lai puar ke ongkom ni. Kani ke jingmayan ke long ke ba krau. Henry nga keren sepang ukres bat sepang ke balang. Hoi ngi ju sim yang benta jikai po ki benta ban pensau thu i long syukurem. Henry ya kani ke jingmayan ke ba krau ong ke ketian jong blai. Ukren sepang ukres bat ke balang. Hang ni ke bau jisu le. Hatu don ke nu ke ba krau. Kabak balang ke don kaman aingu yu blai. Ni dah kaman pech ni benta ka don sisa ka bakra bagi pen. Menela pulie na ketian jong blai. Kesam ka sispa arfun riu ko ongkom ni. Utrai ule ke bakra yangi. Tungin simno bakani ka jingkran ka dai jong ka balang hapo wa ejer. Utrai ule ke bakra yangi ngin lekmen. Habaki lekmen ki khotlang yangi. Ngarung adap da ka jingkemen mentaka sengi ban don rengkat ka balang ka bala kajo sya ka jingdam nyo posan telikisnam ka jingkli ka baar na kani ka jing na kani ka benta ka passage magi plet jemot ka dai kani ka benta ka magi ong hatu don ka no ka ba krau ka bau blai ule epi in personal ha ka jing em jungi ka bai dai baru try don ka no ka ba krau ka ba krau bau blai ule ngi menai kran spang ka balang selansar Rai mentangin ong ke ka bakrau bau blai ule ya ka GM jungi. Hatu don ka nudu ka bakrau. Ya syak ban nga thu pi song jing thu khana. Ngakwa pin mudur ni jing thu khana. Da fi mudur ya we brio. Ubalet saklau. Uya kendo yu sing. Dalai kendo yu sing ta u pet yap mau sing. Bat ka calculation jang u apa ka jabi yang galong ngamla ban mari jingai baru sing un kam step yang kumta ulang mari sa jan jo ka thoi ba ka ba he ba sya ta ka bat kumta ka ai baja ulang mari ba ulang rengko ha ka ta ka ulang dive mudur ya tau brio ulang dive ta ka da ka jing so thu bangan light nau tau sing bau persang ban jingi season jingi arsen jingi ta ka uyo ikir ko dal ba yang sya tai sa chiliang jong ka thoi ka ba he ba ki ko dal ki yo sngo bala pa ka plum Kilamut pala yo do ki pek sedien. Ki ong hang ni ti ngeli do. Ki ko kadal ki pai dien cep ka bakin pai me ki suki. Ki no
Syaka uni ubriu yo ke krokodil sikmat not jingi syu. Chadien ro not syu ban yai, using ro pet nang ni. Ki krokodil ki yai nang tai. Bat kumta usong tho bon sayap. Ke ga baja. Ula tibet balangalet syakmat ro ngan yap. Langaran chadien ro ngan yap. Ka jing juga kata timia jo jam. Ula du jing kerman. Henry ladon go helikopter ka baher jrong. Na jrong sun ga her. Da kata ka jing her jongka. Ba kalayo ba utaw nong nya helikopter loy ba utaw briu ula pe sharom bat chaneng ha kata ka jing confused ha kata ka jing perkat kuslai ju langan le sharom nang chanengan sayap baik. Ula penhiar helikopter syatrai. Ula penhap ya ka jingki nga basi kiu ki briu helikopter. Uong ya utaw briu. Bat ya utlai. Bat ya utlai pertahanan helikopter. Bat utaw briu uhap le ngakwa bin dor ni benda. Kumno uni ubriu uyo lajam. Pilatip usak be housing. Ular renggo ha ui ka kurabuan sekmat. Utip buon sayap. Bakal ka tar kawan ka panha betulai, barka ong bat yo telai. Kumno uni ubriu yo lajam. Ngakelibun sepang kata jingli mantes ya jingmut kibriu. Dan gi ong ba obat yo telai uslajam. Hoi ka dailut ke jingkran jang baro. Henry ka ningkong ning syap kam dai da ubat yo telai. Ka ningkong ning syap ka dai ka jing isen jong ubana jerong. Ubanya ya ka helikopter. Ula penhiar kloy-kloy ya kata ka benta. Ban penhap yo telai. Baru ong bat ya utelai. Lara umbat pitiem nem kan jayu. Kadang ong ke ba ublei ule yangi. Teng-teng ya kohop. Oh, day mga bat yaw telai, day mga nang ban nget, day mga nang ban duay, day mga nang ban lejeseng, nang ban ra Bible, nang ban dem kosil. Parangan ong swa ap swa kita benta baro. Perkat ning kong kaktian jong blay ko ong. Upo la bau tho, sya ka benta syaw titas uang la penem yangi. Da ka jingle bah ka bangile. Da ka jingle hok ka bangile. Henry da ka jingi snai jong blay. Ling ba ka jing sat ka jing kharsian ba ka jing pen thmai umen semakoi la pen yangi namar ka jing le hok jong im dei bangi nang man bat telai mangi bangi nang man duai mangi ning kong bau blei yo yangi bangi mla ban le esyo ula ai ya ujisques uong net ha unia ulang ukhon uba it ha bang sau ba tu pedang yo la ngim pedang yo ujisques kamlong ka ka ba bau blei le ya ka jip jonga ka dei ka jing pen banga syubat haki benta jong trai. Kani ka tien jong blai ka ong ula penem bangi le hok. Henry da ka jing isnai jong ling ba ka jing sat ka jing kharsin ba jing pen thamai men siam ba khuat jong blai. Hang ni tips kam ba kumnu blai ule yang ula le isnai ka benta bro. Ken mau haman pi ken mau ni jingkli ba ka balang wa ejer klabu ini ka kentien jong jing tho ba ngadon kam ben le kemen. Namar utrai ule ki bakrau yang ken mau kumno ublai pun ulale ke bentam po jong pi ndai banganang banlet ndai banganang banyalap ndai banganang banduai ndai banganang banya slok baru kita ke benta baru la nyau syndrome la ngim tiap yau Jesus ki bro ngim la ban yang khmat jong trai da ka jing sarong ba ka jing sngo ba ka dik tang jong ni handai ki bro ke dik jong utrai ubale ke benta bro ni pedang ya kita ke benta ni bat yau telai da ka jing snow on ong ko trai ni angu ya mela ai yau telai ba penhiar po jingi ba ling ba ka jing net jingi hau Jesus ujisu le yo an penem ya ka jim jingi na mara bangi perkat sepang ka jing penem don artli ki bro ka beningkong kadai kapat ka jong oblay ka baar ka kapat jong obrio ka benta jong oblay ula ong bat yau telai kebentah jong beri uang ngambat kan jayu krokodil kan bam yo ngitip mengi sahab ka jingyap lagi met how Jesus kom tang aku apa ni aware ke banget jong blai pet sha Jesus unong penem jong pi utrai jong ka balang utrai jong ka jing jingi udon ka bentah ka bakrau ha bagi perkat itu samla mene ubal pen krek ya ka wedding garment bat ya ka wedding ring namun tak samla jong laki syaben kat nuru Henry habangila yo yau Jesus Christ long iki pop jongi an cancel baro namar ka hok ka jong Jesus Christ uai
hapo jongi. Nak kata kadang yo ikaw ikintir Greek ang vicarious. Vicarious kamot kita ka benta ka jinga penno jong ublay. Nam ta jongi ha ki jinga lenti jong ka jingem jongi bat utrai. Ublay un penyahat scam ya ka jinga lenti jongi un kerku yangi. Kaddu ya wai ha ka ni ka jing perkhat nak ka tien jong ublay. Ka ko ban ong ye pi ka ka bangi de man le. Ka ka kamram jongi Kristan. Ni latip ublay le ka balang itip ublay le ngi. Ka kamram jongi. Ka kamram jong Kristan kadai pan ya ka jing jong jing sngongo tolong barabor ki bas sngongo long barabor ki bas sngongo upol utho shaki tesel ni hakal long basan ka khat ka khan ri ba khan nyawong haki ki baro to pin ai ka jingu namar ka ni ka long ka man jong ublay ha Christ Jesus shapi haki ki baro amon habaro ki jingja baro in every circumstances ni ki benda baro bang ya kendo tungin ai ki jingu sho ublay namar ka long ka man jong ublay ha Christ Jesus shapi dan shibun ki brio ni skimanta ki ong ngaku atip ya ka man jong ublay ngaku atip ya ka man jong ublay ngaku atip te ublay man kumno ya nga kadai ka man jong ublay ni kong galong pin ai ngo yu ublay tapi tip ban ai ngo yu ublay ulong bakrao fitip balay Jesus kliwang shano ki kendai ngot namar si pongot open kya tang uwei wan pa si Jisu marsen siam to brio ang shanu kita ki khandai ngot balai ki man aingo gidon kam man aingo yo trai gidon kam man ga jingem ka basongo yo blai ublai un kerku un kershan un aibor par pensle ela ka jong ka balang